Katba kiba bun ki dang kwah ban tip uei uta u Sanjay Verma uba ka Sonam ka phone da ki spah sien shuwa ba kan ïathoh. Ynda ki la wad bniah, dei u Raj Kushwaha hi uba bat ïa uta u number, hynrei ba thoh kyrteng pat da u Sanjay Verma. Hangne ka pyni shai ba naduh ba sdang ki la don ka plan kaba eh bha bad kaba jwat bha, ba naduh ba ki plan ki kwah ban buhrieh ïa kita ki jingshisha, khnang ba lada don kiba wad ïa ki hadien kin shem shitom namar ki buh da ka kyrteng jong kiwei. Hynrei kumba ngi i ba ki kam ba kine ki leh bad ki buhrieh, kim lah ban buhrieh wat lada ki la leh stad katno katno ruh, hynrei ka jingshisha ka paw beit. Kumta ki paralok kiba peit ïa kane ka channel bad kiwei pat bad kiba kwah ban tip uei uta u Sanjay Verma, mynta ka sngi ki khubor ki ïathuh ba u Sanjay Verma u dei ujuh hi uta uba ki ong u Raj Kushwaha uba don mynta ha ka jingtohkit ki pulit ha Shillong. Khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.